Koblaya pi ki perlok ki be ije ki jonga. Sajusin ngap deng sngub hai pi hakan ka channel jengi lengba jong kadeng jing kai ka bathamai ka bang ngawan raj pi mentakas ngi. Manhaga tu kotiyu ka bala dep ngila yo man pule ya ka gospel jong Mathias kelonong ka Henry hadu ka dekot ka bakhat pra. Mentakas ngi pat ngin beteng na ka dekot ka bakhat kandai hadu ka ba arpoi. Ka benta jong ka jing kai jong ka long ka spa habneng ne hakendo ka jinjit ngila benong. Nganshu summarize malum mala kendia konsert ke ka bangila yo an pule hakatoki video ki bladep. Hakatuk benta ka basiteng jong kani kalanong ngila yo an pule ya ki hikai jong ujisu halor ulu. Ujisu uhikaya ki lai dili ka benta. Ka banengkong ka jing ai ka jongi, ka baar ka jing duwai ka jongi, ka balai pat ka de ka jing sha jing jongi. Kini long kita ki ba ngila banjit kum ki bangit. They are not a choice. Kilong ki benta jong kanongrim ke bampan skam ya ka jing im jongi hagata ka jing im ka jing long ka bakan jaman sim. Kam long ki eki ka bangi la banjit lene nginom la banam jit. Henry ka long ka eki ka bangi don kam bande. Bun ki Kristan ki bayo mensim ban pet ya ki beru ki bakrau jong ble. But habaki pet ya ki beru jong ble ki baki duwai habaki yalap ne habaki hikai ya ki kitin jong ble. Bon ki ba ongkum ne ngaru haga jim jenga habanga kendo ya ki beru bon ki ba onginga ani ngatinga habanga sngap ya jing hikai jing pi. Tang mang yanga bon ki pagi no hikai ki om habaki sngap ya jing hikai ki ani kat no ka jing sngut ngiru ngko makin long ko maki. Henry Kim tipat ia kata ka lenti kejing lenti jongi man poi hadu kata ka benta. Kalong kumba habangi pet ya kinong lek kai football. Lene kinong lek kai sport. Habangi pet ya kingi ong ani hisya kejing itnat kejing lek kai jong uti uplier. Lene kejing marek jong uti uplier. Ngiru ngilak ngi kwa ban long ko maki. Ki kwa ban yo ban lek ko maki klem kejing practice. Kata kejing lek ke bapau syabar. Kalak ban urlong tang namar ladangi terekam marwe shimet. Hakinu ke jingile kalak bende ke jingmara sport ke jingile kai football ne kinu ke jingmara thong ngidan kam ban practice man lagasngi bangin yo yakatu ke benta. Habangi phai ke jingim jong we na ki player upastet tam haperthe Usain Bolt. Hagapor baki interview yu uang tang 6 menit haga jingim jong umare. In total kan subum ta hagawe ka match umare suppose kan hagawe ka match umare kandai sekan but ladangi plus lang ya kita ke jumare jung kilong tang minute Henry kita ki minute kiba umare kila ban urlong uong ba kila ban urlong namar bangat re shitom pose na hagajuk urkom ka jingim ka jinglong bat ka jingide jongi baru play latei ya ka bar kata ka jingide ka bajar baru play. Menta ujisu uyat na ka jinglong ka bakan jaman sim sya ka wepat ka bentah ka belong ka bokong san bat kata ka long ka bentah ka ba nginkan hagan ka jing ka jangam ta sim bakata ka long ka jingide bat ka spa perthe bat ka spa beneng. Ngin puli ya ka khot ka bakhat kandai bat halin nang ta ngin persang man ngam jeliwe ka khot ka bakhat kandai ka ungum ne what can show ya ki spa ya lade hakendo hakaba bam ka khanyang bat ka sarang bat syaka baki nong to ki penpei ki tur. Ujisu ustang ban ai ya ka hukum. Kimi ya ka ek ba syem la ong hang ni. Uklem ong to persyang ban om. Henry ong what can show ya ka spa ya lade hakando. Syem la ong to persyang habang ong to persyang mut kajing ajimut ke. Henry hang ne pat uong ka hukum what can show ya lade ya ki spa hakando. Balai namar ka spa hakandau kilong temporary kilong tang shipor ujisu ukadau ya lai teli ki ba don kam hangne ki ba ma bat ki ba don kam hangne kaban kong uong ka kanyang hakaba onam kan siaw ya kita ki spa hakandau hakaba ki kanyang ki laban bam hakatu ki por jong ujisu la nyau ya ki jan ki barem dor ba kilong ka ba kodor ba Henry kiknyang kilawan bam ya kata kajan wat lada kalong ka bakodor wat lada kalong ka barem gedor kanu kiknyang kidang lawan bam ya kata kajan nang ta uong siya ka baka sarang ka penjot
Pi kitiar kibada kinar, kimar, kimata. Leni kinu kitiar kodor. Wat kita ro kilong kita ki eke kiba kala kasarang kalaban pam. Barok ki eke haperthei kila banjot. Kalaban de kaspa, kalaban de ki eke kila banjot. Ang ta ka banta balai ki uang kinong to ki penpei bat ki toro. Abun sin ha gaji imjungi ngi perkhat ba ka spa kalong ke eki ka ba ngos ngain ba gaji imjungi habangi pelang ya ka pisangi ngos ngain ba. Henry ngimtip ha ganu por ba kata ka pisa ka bangi pelang kalaban crash kalaban duno. Teng menta ha ka por bangi pela pelum ha ki pisa kawan no kita ki eki ki ba ngi klem kemi lenti. Wat lafi perkhat ba kita ki eki ki ba phil ngos ngain kat no ro Henry laban shimno eka ha ganu por. Kajing bu jong pi ke pisa kalaban jano. Kajing invest jong pi ke pisa kalaban hier mentafi invest hagan nung stock mentafi I pakakiu hagan nung por kalaban hier. Kajing don jing em jongi kilaban duno. Om dan ha perthei kita kilonggit kita ki kiba la ban laj na kita ki ujisu udang penken mau yangi ba baro kibangi tei hagaji em jongi hagan perthei kilong tang shipor. Perkhat pi don kiba penlut ya gaji imjuki barok kawe banlum ya kaspa. Nang ta kensan kawan kajing hagaliang jong ka pisa ka tengka. Ka yeu ka hat ka hir. Ka khai ka pateng ka fail. Ka investment ka jano. Nang ka por ni juo I ya ki beru ba kila pelang ya kata ka spa ka jongki. Don we beru bala pelang ya ki spa jongu na ki po tali ki snem utrei ha ka office sarkar. Enda ula syong pension ula pelum ya kata bisa jongu. Henry kumnu ha kata jing ngos ngai ngi jongu. Don ki beru ki ba ong yu ale invest no ha ka ni ka company jongi ka bisa jong me kan long double. But utau beru ula invest hadu peralak tengkah po jong kata ka company but hadin utip ba kata ka company kam don kom kata but kata ka ka ba ula ai ke jing thmu jong golong ba invest Henry kensan ula dono ula shathok no kata ka long kata ka rukom jong ke investment jongi hagani sngi ka bang ementa teng don na plan jongi ba ngila sngo shngat ha kata ka jing tre ka jongi ngila sngo shngat na mar bang yo khambon ka pisa Henry haganu kanu ka khlemar kata ka kam ka bangi tre kalaban duno kalaban jano kata ka long ka ka ba ujisu ula maham yangi namar kata ujisu uang bat sya ba kanu ka kam hakaba kita ki khenyang kilaban penjot hakaba ka sarang kalaban bam lene syakaba kata syakata ka bakinong tu kilaban tu wat om sya bakin long ki pedeng jong ka jim ka jongi Tementang ila sengot hu ia kada khot ka bahai kandai in po ia khot ka ba arpo ka kten jong ble ka wangkum ni Henry pin ken show ia ki spa ila de happening hakaba kambam lemne knyang lemne ka sarang bat sya ka bakin nong tu kim pen pe lene kim tu ujisu ong hang ne ka jingdon jing em ka long ka basnyu Henry uong ba ki jingdon jing em ha ka perthei ki long tang shipor haka jakaban im naga benta ka spa ka batang shipor im naga benta ka spa bom jikut ka spa beneng ka long ka bapher om dan bala ban tu ya ka om dan bala ban pen sniu ya ka om dan bala ban penjat ya ka ne shijunam om kum ki vita ki wi par ki spa haka baka kanyang ka laban bam ka sarang ka laban bam kinong tu ki laban tu Henry kata ka jing start ka bakan jable kata ka jing ken show ya kata ka spa beneng kata kalong ka ka ba pher ba sya ka ba kinong toro kin laban sim ki knyang ro kin kim laban bam bar ki sarang ro kam laban bam ki bat kane junom menta ka jinggili kalong ka kata ka spa beneng kawai pa kawai ka jing kongo kawai pa kawai ka jing IT na ka benta ka hima uble kawai pa kawai ka jing ai ka bala ai da ka download ka bakhoj kawai pa kawai ka mensem ka bala khata na ka benta ukures kawai pa kawai ka kam jong ka jing I bala le haka kerteng ukures haka kerteng jong ujisu kita ken kilong kita ke bayene shiu junom Pimla bandra ya ke pisa jempi syaki bam jukut Henry fila mempendon kam ya ke pisa jempi naga benta ki bane bam jukut nang ta susu ka kten jong blei ko ong ka jing kemen jong ki ka jengai ujisu
uhika ya ke kababon bahagi bro kim julap. Kadon kata ka jingkemen kaba kerpang hakaban ai. Ka download kaba keloj ka mat kata ka jinglai loj kaba shisha kaba kata ka download kaba kawan kam julap menu menuru haka jimu jongka. Ubru ubala syar ya kata ka jingkwa spa ya kata ka spa kaba kenja pertai don kata ka jingu nak mesin jungu. Ki kwa bet kambon. Henry ubru ubalanang ya kata ka jing ngauhon umat ya ka jing suk. Kalenti siya ka jingkemen kamlong hakaban don kambon. Henry kalong manhun ya ka kaba ublay ula depan ai hangi. Nang ta agar khot kaba arpawe ka kten ublay ka ongkum ni naba hakaba kalong ka spa jongpi hang taru kan long ka donor ka jongpi. Kane ka day ka way na ki jingkran ka dan bor tam kaba ujisu ukran sipang kapisa. Kami ya ka kaba ujisu siyam laong hang ni. Hakaba ka donor jongpi ka don hang ta ka spa ru kan don siyam laong ta. Henry ongum no ong naba hakaba ka long ka spa jongpi hang ta ru ka donor jongpi kan don. Siyam laong habaka donor jongpi kan don ka spa kan don. Siyam laong ta. Uang hakaba ka spa jongpi kan don hang ta ka donor jongpi ru kan don. Hagawi bat ka ktin ngilapan ong ka donor jong ka bot ya ka spa ka jong. Haga ka ba pi penut ya ka jing jongpi katakan shim ya ka donor ka jongpi. Nada ka spa jongi ka don haga perthe. Ka donor jongi kan sanga sngot nat ya ki ka ba kenja perthe. Henry nada ka spa jongi ka don haga ben happening. Ka donor jongi ka sngot nat ya ka ba kenja beneng. Nang ta ka jing ka basisya. Ka jing ka basisya kam day ka pisa. Ka jing ka basisya kalong ba hae ka donor jongi kayay ne. Hae ka donor jongpi kalong tenray. Kae ka bapan keman pi. Kae ka babamdo ya ka jeng perkat pi. Na ka benta kae ka bapim. Namar hangno bagas pa jongpi ka don syang taro lani hang taro ka mensim ka donor jongpi kan yai. Namar hangno bagas pa jongpi kandon hang taro ka donor jongpi kan yai. Kumta unu ubangit ude bangkeli. Hatu nga ibentang nagabenta ka jinjob bakan jabar the. Hatu ngala pelum ya ka spa ka banjakno hagabi kaski. Ni nga kunai ya ka jikim jonga nagabenta ka ka bayay ne junom. Namar hagabi kaski ka wepa ka spa jong ka perthai kiba ngila pelum kila banjakno tang hagachiklimat. Henry ka ka bapilet na kamta ka burum ujisu kaya ne juno.